Ngai khuble ya pi ba pe ja kani ka video te kat kum ki talong khubor bla pen mi de katanat ba dai pe ya ka koi ka khya hapo ka Central Africa laong ba ka Ri Congo ka badon hapo ka Central Africa kalamat sayu virus uba kerteng Ebola Virus hinin ka khatsan trek jaliu arja arpho la ya thu ba ki don kumba khat nyongut ki bayo ya kani ka jingpang Ebola Virus khatwai ngut na ki bla shakta jur bat kila khlat no hashen hakatayo bla dep ki don kumba khat arngut ki bayo ya kani ka jingpang Ebola Virus hapo Central Africa bat kane ka ri ka dei ka wei na ki ri ka bla shakta haunyang perset bat palat hendru hajar ngut ki bla khlat no na ka daw jong une unyang perset kumbang yo mynta bala jan baro kiri haka perthei kila shakta haune u coronavirus ka Ri Congo ka dei ka wei na kiri ka bla shakta haune u coronavirus bat kidon kamba shispa khat arngut kibla khlat no nakadaw jong uni COVID-19 ka World Health Organization kalaong ba palat hajar sans pangut kibriwi kibla dep inject banyada na uni Ebola Virus ubla kta ya kibriw bat palat hajar aspangut kibla khlat no haus nem hajar khat phra laong shushu ba ka World Health Organization kanyara bante lakam ya ka jing saphriang jong uni Ebola Virus hapo ka Central Africa